Kani kadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. U Chandrayaan 3 un sahyar khandau halor ubnai haka arpulai tarik menta ubnai haka por 100 minute janmit yathu ka Indian Space Research Organization. Maham ka District Medical Health Officer ka East Khasi Hills halor ka jingkiu ki bayo ya ka pangkhmat. But how history ka Spain ban yo ya ka nam la du ha ka FIFA World Cup ki kanthai kabla long ha Sydney Australia hanin ka sngi. Ki khubor ki babnya. Ka Indian Space Research Organization lani ISRO kalyathu ba Chandrayaan 3 unsa hyar khandau ha ka tadu ka basathi lani ka South Pole jong ubnai ha ka ni ka sni balang ka banwan ha ka por kumba 100 minute janmit. Ka ISRO kalyathu ru baki pat kari ken yo lat ban pet ya kani ka jinghyar khandau Chandrayaan 3 ha ka website ka YouTube channel ka Facebook page jong ka ISRO bat kumjo ru ha ka DD channel nadu ka por san arpuhnyo minute ha ka janmit jong ka sngi balang ka badai ka arpulai tarik unailar. Ka khubor bala penmi da ka ISRO hinen ka step kalyathu ba ulanda module jong Chandrayaan 3 ula pendap ya ka jingpen suki ka bakhat du jong u ha ka sngi tho diang bala dap bat ula poi ha ka lingwer ubnai ka badai shwaban sedang ban hiar syakareng kau jong ubnai. Ka jingjop jong Chandrayaan 3 ban hiar khandau ha ubnai ha ka arpulai tarik unailar kan penlong ya ka India kari ka ban ningkong ban hiar ha ka South Pole latni ka tedu ka basathi jong ubnai. Nalor kani ka India kan salong ru kari ka basau hadian ka United States ka Soviet Union bat ka China ban hiar khandau ha ubnai. Ka District Medical Health Officer DMHO jong ka East Khasi Hills ka Dr. Adrina Lingdo kalyathu balayo jingtip baladan arphaw ngot kinongpang ki bala poishim dawai na maulai mauro PHC Shillong hakasni tho dieng baladap hadian bakilayo pangkhaman. Habe akran ba kinong pathai khubor hakasni sa jain baladap kani ka DMHO kalyathu shu ba hakabe dai ba kajing pangjur kajing pur ka pangkhmat kinong penyaj ya ka tournament hasai complex kilalit pan jingmut naka lakas ngany ya kinong ile kai banwan na kiwai ki district ban yashim benta hakani ka tournament. Kalyathu ru ban nakalyang ka office kaladap ban pha ya ka shithi shaki PHC ki CHC ki dispensary ki UPHC ringkat ki jingptha bat jingbatai kumno ban yada ya ka pangkhmat khnang ban pensyai pat ba halor ki dak kishin ka jingebet ka jingeda bat ka jing sumar ya ka ni ka jingpang. Ha ka bai pat kalyang katnat ka koi ka khya ka Manipur kalayo jingtip baladon ka jingkiyo ha pedeng ki bayo pangkhmat lani ka viral conjunctivitis kabala kham kta ya ki khana school. Habakran bat ka Akashvani News u Dr. Vikram Singh State Program Officer for Control of Blindness and Visual Impairment ulaong ba hadu menta layo jingtip baka pangkhmat kaladon ha ki South Ali ki district jong ka jela. Katnat ka koi ka khya jong ka jela Manipur kadang ap iki kaipot na kiwe ki district ru kumjo. Le thu baka jingdon ki ba pangkhmat kalanang kiyo ka jela but onsala banya thu hadu kat nungot kinong pangkidon hadien balayo lumi ki kaipot na baro ki district. Ka Jayaw Air New Transport Society lani Jets kala plia pat ba ya ka Jets 24/7 ka ban wanra ya ka jing shakri jong ki kali arshaka ban kamai passenger hasor Shillong. Habakran hakani ka jing yalang plia pat ba ka balalong hakasni sa jan baladap u managing director ka Jets 24/7 u ba pens khamlang yuria ula ong ba ka Jets kala yo ya kani ka jingmut nadu ubnaya yong baladap tangba kala simpor hadu menta ban yo ya baro ki jingbet ban penyaj yakini ki kali kamai arshaka. Ula ong ru baka Jets 24/7 kade ka startup ka ba pendan kam ki kor ki bor ka jok ka ba menta ban penyaso ya unongnya bat ki nonglet jinglet bat ukurmen baka ni ka jing shakri kan ai jing mento ya upat nonglet jinglet da ka ba ai ya ka dor ka ba biang bat ru ya ka jing shngan. Uba yuria oleh aware ki pat ba ban kershan ya kanika kam bakilas dang nakabenta ban ai kam ai jam ya ki samla kajla. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka Nagaland Institute of Medical Sciences and Research NIMSR Kohima kabalong ka Medical College Baningkong jong ka Nagaland kansas dang ya ki class na kabenta ka batch ka Baningkong ki samla puli MBBS nado katayo Baningkong ubnay nailur.
ka director bat dean jongka NIMSR ka Dr. Soumya Chakraborty kalethu baya ka tarik ban sedang kelas on sapen penada ka National Medical Commission. Ka Dr. Chakraborty kalethu ru ba na pedang ki shispa tali ki seat ki balat hakane ka Medical College prapusan tali la pendap da ki nong Nagaland kat ba khasan tali ki seat la ailing ba ka All India quota. Kani ka din kalethu ru ba ka jing ai admission kelas dang ngadu hanin ka sngi bat kan beteng hadu ka arpu pratarik menta ubnai. Ka jela Manipur kala rakhe hanin ka sngi ya kalingkhu daps number live hu ar ban pensa kan mau ya ka jing sha kan thop ka tien Manipuri ha ka kharnet ka ba phra jong ka riti sanshar kari India. Ka ba kala yo ha ka arpu tarik unailar jong usnam khat khandai spa khandai pu ar. Ya ka arpo tarik unailar man la usnam la rakhe kum ka Manipur Language Day. Haka baya day bakani ka sneaker pang u menteri khana ka sarkar pedang bapet yaki kam bari bat ka pule ka tho u Dr. Rajkumar Ranjan ula ai ka jing khuble kerpang yaki nong Manipur bat kham tam yaki to kiru khrau ku belele shitam ban penrong ya ka ktien Manipuri haka kharnet ka ba phra jong ka riti sinshar kari India. U Dr. Ranjan ulet hu baya kaktian Manipuri la kenthop ru ha ki examine civil service bat ki wei de ki jaj examine bat bakat nat ka pule ka tho jong ka sarkar pedang kala batha ya ka Indira Gandhi National Open University lane ka IGNU ban sedang hikaya ki course ki ba pher ha kaktian Manipuri. U Ashwini Vaishnav, Menteri Sarkar Pedang bapet yakatnat electronics bat IT, ulaong baka Sarkar Pedang kalong kabala kloy ban priang yaki jing ai jingmut halor kumno ban wanra shu yaki lat ki bathamai bat ki bakhambiang ban te lakam yaki nong thok nong shukor ki bale yaki kam snew leng baka internet. Une u Menteri ulaong shu baka Sarkar ka khat yaki company IT ki sengre pat ba bat kiwe ki be don penta kum kilat pathai khuboru ban ajing mot halor kanika kam o Vaishnav ulakran halor kanika phang hadin bala pankut ya ka jingelang ki menteri ha ka G20 digital economy kabla long ha Bengaluru kom shibenta jong ka jingela ban pen khlan ya ka seng lengba ka social media ka seng BJP ha Meghalaya kalas dang ya ka Shanknad ha ka sngi sa jan baladap la penlong ya ka jingelang ai jing hikai halingwer jong ka jilla ha ka office jong ka seng BJP ka badan ha Shillong ha ka ba Ushantanu Kalita in charge ka social media but IT na ka banta ka thain shate lam mingi bat ki dol nong Andaman and Nicobar ulalong unong ai jing hikai ha ka ni ka jingelang la sakhi ya ka jinge shembenta jong president ka BJP Meghalaya uba Ernest Mauri bat ki wei ki nong kit kam ka seng ringkat bat ki social media and IT conveners ki bana ka jilla bat ki district u in charge jong ka national IT and social media u Amit Malvia ru uladan hakane ka jingelang hakane ka jingelang la ai jing tip ru shaphang ki scheme sarkar pedeng bat kumnu ban pun saphriang ye ki jing tip shaphang jongki lengba ka social media ha ka jingele kai football FIFA Women's World Cup 2008 pulai ka Spain kala thau history da ka ba penliam ya ka England da shiko la not ban yo ya ka nam la du ha ka ni ka FIFA World Cup jongki kan thai ha ka sien ka ban ningkong e kani ka final ha padeng ka Spain ba ka England kala long hanin ka singi ha Sydney Australia ya ka kol ka bala Punjab ya ka Spain la thap la ka captain Olga Carmona ha ka minute ka ba arp khundai jong ka final wat la ka England kala klan bha ka ni ka jingile akai ba kala nyon ya ka Spain henry ki nongele akai jong ka Spain kimshim la ailat bat kilele akai bha tat hadu bakinda job thiaw da ka ni ka jing job ka Spain kala long ka ri ka ba ar hadin ka Germany ban job ya ka World Cup jong ki kan thai bat ki shinrang bat kap tungila poisha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ki nyasno baka Delhi station na ka banta ka khubor hakaktin Hindi kaban bot pada ka khubor haktin pareng hakapor prakhat san minute kani ka dai ka Akashvani Shillong